U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi hynne ka sngi u la plie pyrda bad buh mawnongrim ïa bun ki projek ka tnat ka koit ka khiah kaba kot haduh 12,850 klur tyngka ha nongbah Delhi. U Myntri ka tnat kam poh ïing ka sorkar pdeng, u Amit Shah, mynta ka sngi u la sdang ïa ka Run for Unity ha Major Dhyan Chand National Stadium ha nongbah Delhi. Ha Jharkhand, ka jingthep kyrteng na ka bynta ka wat kaba ar jong ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kan kut noh mynta ka sngi. Ha Jammu bad Kashmir, ki bor pahara mynta ka sngi ki la siat ïap ïa lai ngut ki lehnoh kiba la rieh ha ka jaka khlaw jong ka thaiñ Ankhor jong ka Jammu. Ha lympung under 19 jong ka jingïakop ïa ka nam lahduh ha ka pyrthei, ki nongïakura ka India kata ka Nisha bad u Parthvi Grewal ki la ïoh rung sha ka semi final ha ka sngi kaba ar ha Colorado, United States.